Khublei shibun ïa phi baroh sa shisien pat. Te ha kane ka video mynta pat de ngan ai ka jingbatai haba ïadei bad ka AB constable mo, AB constable, driver constable, kaba dei ha ka AB category, AB group. Te haba ïadei bad kane te shuwa ba ngan poi ba ngan batai ïa kita kiba katno ngut ki pass, katno ngut kiba ïoh kata mark, katno don chance kumta ter ter, te ngan batai shuwa ïa kine ki number of post mo. Ka number of post jong ka UR category ha ka armed branch beit, armed branch constable MPRO, kato kaba dei beit mix, mar ki don ar jait ha ka AB. Ka don ka driver constable bad kawei ka armed branch constable, MPRO, kumta battalion ka jong kato ba long mix beit hajuh. Te ka UR ka don 224 post, Khasi Jaiñtia don 597. Te lada multiply ïa kane da ka 20 times, te ha ka UR ngut 4480 ngut kin ïoh ban rung ha kangto. Bad ha ka Khasi Jaiñtia 11940 ngut, te da plus kine ki long 16420 ngut kiban ïoh thoh exam. Ha ka driver constable ka UR ka don 21 post, Khasi Jaiñtia don 58. Te ha ka UR 420 ngut kin ïoh thoh exam, bad ha ka Khasi Jaiñtia 1160, baroh ki long 1580. Te tang na ka post jong ka armed branch ruh mut ba kine ha ki lai tylli ki center jong ka Sahpseiñ, Sohpian bad Mawïong ki la ïoh ban thoh exam lut baroh. Naduh uba 125, 150 ter ter ki ïoh beit ban thoh exam. Te sngap bha mo, baroh ki ïoh ban thoh exam. Namar ba kiba pass, total candidate haba ïadei jong ka AB baroh ki poi kumba 14520 ha ki lai tylli ki center. 14520, te da nga la ïakheiñ lang bad Khasi Jaiñtia bad ka UR category, tang ha ka armed branch nga ïoh 16420, na plus bad ka driver constable kan la wan ha ki 17, 18 hajar. Te ha kane pat de ka lai tylli ki center kaba nga la pyn plus lang ïa ki total candidate kiba pass, ka tang kiba pass mo. 14520. Te na kine da kumno kumno ki Garo category, other ST SC bad ki general category, ïa don kumba 3000 lane 2000 kin don beit. Namar ki bun bha, khamtam ha Shillong ki bun bha, Jowai ki don, te tang ha Sohpian nga tharai ki kham duna, hynrei ki don hi. Hynrei ka bun palat dei hapoh Mawïong. Te ka mut ba shu kheiñ beit kumta hi, 3000 lane 2000, te ka mut ba baroh kin ïoh thoh exam beit. Tang ba ha ka AB category, kynmaw bha, nga la dep ong naduh ba sdang kata, ngam dei re ba nga pynduh mynsiem, te ba naduh ba sdang nga la dep ong, namar ba ha ka AB category ka heh ma ka jingmareh. Te kine ki 125, ba ïoh 150, kine te ym myntoi shuh. Da leit thoh sa kano kano ruh, da trim sa kano kano ruh, phin ym ïoh shah select shuh da lei lei ruh em. Kynmaw ïa kata mo. Kata te la thikna lypa ba phin ym ïoh shah select. Tang ba, tang kane kawei nga pynshlur ba phi dei beit ban leit thoh exam. Khnang ba phin tip pat de ha ka next recruitment phin thoh exam kumno, phin experience kein ïa lade, kum kino ki jingkylli ki wan, te dei beit ban leit thoh exam. Baroh phin ïoh ban thoh exam, kynmaw bha ïa kata. Namar katkum ki number, baroh kin ïoh thoh exam. Te tang ba kine ki 125, 150, wat u 175 ruh, tang kano, 1%, 2% chance eh, lada ki don kita kiba la tbit haduh kata kiba lah ban score bha ka ïu. Te plus ka ïoh kumba bonus mark kumta, te lah ban, maybe lada kine kiwei ki da lah bha, tang kata hi ka chances. Te hynrei tang 1%. Kata. Tang ine peit mynta, kiba pass ha baroh ki center, kiba pass ha baroh ki center mo, peit. Hapoh Sahpseiñ, kiba pass ki don 2812. Te kiba ïoh excellent, 155 ngut. Te hapoh Sohpian, kiba pass ki don 2267, kiba ïoh excellent, 71 ngut. La kheiñ lang bad kynthei bad shynrang. Hapoh Mawïong kiba pass ki don 9441, kiba ïoh excellent, 709. Te ka total jong kine ki lai center ka long ba pass 14520, ba ïoh excellent 935 ngut. Naduh ba sdang la dep ong ba kine ki number 90% correct, tang ba lah ban jah wei ar lai saw kumta jingbakla ki ban leh napoh ka laptop kumta kumta ki number ki lah ban bakla, tang ba 90% are correct na kine ki number. Te ka mut 14,000 tam kin ïoh ban thoh exam. Nga la kheiñ lang mo, kine la don lang bad UR category bad Khasi Jaiñtia bad Garo category beit. Te ka daw nga da minus noh ïa kine 2000 ne 3000, te ka mut ba baroh kin ïoh thoh exam beit. Te 935 ngut kiba ïoh excellent, 250 mark, kine la full mark beit, 250, kine 935 la don lang bad UR category bad Garo. Te ngan sa pyn ai la ka jong ka video na bynta kine, ngan sa pynwad katno ngut kita kiba ïoh excellent tang Khasi Jaiñtia, katba nga la ei. Te ngin sa weng la ka jong kin don katno ngut pat de. Maybe 800 lah ban don hi, 800 te. Te kiba ïoh 225 mark ki don kumba 2162 ngut. Kiba ïoh 200 mark ki don kumba 3479 ngut. Te da plus lang kine lai tylli kan poi sha ka, da plus lang kine lai tylli kan poi sha ka 6576. Ka post ka don tang 606 bad plus bad UR category 597 Khasi, bad UR category 224, long san, hynriew, hynñiew, 800 ïa ka post. Kheiñ lang beit UR category, majority kin rung beit ki jong ngi, kiwei kin rung hi, tangba majority kin rung beit, kheiñ lang kata. Ïa kheiñ beit 700 post. Tang kine ki lai tylli, 200, 225 bad 250 ki la don lypa 6000 ngut. Ta ka daw nga ong ba ïoh 175, ka chances ka long tang zero point, mano, mynne nga ong 1%, tangba mynta ha la peit ïa kine ki number, pynëm don shuh 1% ruh, tang kumno ruh kumno, namar tang kine ki ïa kine, wat u excellent ruh hangne un sa duh hi ban ïoh, lada um leh bha. Te peit balei nga ong ba u 125 um lah shuh ban ïoh, namar ba 125 ba ïoh excellent, la tam lypa 125 mark. Te tang ban leit thoh ïa kato exam ban score 125 tang ban ïa draw bad uba excellent. Te ka myntoi shuh hi ruh ban phin ym ïoh hi ruh, kata te la thikna lypa phin ym ïoh hi ruh. Tang ban ïa draw phi donkam 125. Ban ïa kajuh bad u excellent. Te myntoi shuh kumno ka exam ka dei 150. Te phin ym lah re. Namar lada la phi ïoh ma phi 125, utei u excellent na lei un ïoh beit 100 ruh. Te kata kawei. Te ba ïoh 150 ruh donkam ba ïoh 100. Une ruh jynjar ba. Lada ïoh ma phi 100, utei un ïoh i 80 lane 50. Ta ki nang tam shuh shuh. Te ka jynjar ba phin ïoh. Te ba 175 u donkam ban ïoh biang 75 mark. 75 ruh kaba jynjar bha. Lada phi lah ban score, mut ba 75 tang ban ïa kajuh bad u excellent. Te mut ba phi hap donkam beit 100 tam shaneng. Te kitei ki donkam ban ïoh tang 50 lane 60 mark. Ki la tam ma phi. Te ka jynjar bha. Tangba wat ym shim u 175, ka chances ka long ba lada u thep ïa ka driver, te maybe there's a chances ma ka driver ka lah ban duna beit kiba thep, man u snem ki duna beit. Te ka daw nga ong ba wat ym shim, pule kot beit, leit thoh exam beit. Tangba ïa kine ki 150, 125 te don chance re. Te ta 175, pynkhreh, buh ka hope ïa lade, lada phi apply ïa ka driver. Lada ïa kitei kiwei te no chance re, ïa kata ka armed branch, ïa ka driver constable, lah ban don chance. Kata. Te, peit ba 200 ruh, 200 ruh hap dukhi durut bha, ba 200. Peit 200, u excellent la tam 50 mark. Te la tam 50 mark, te mut la kumno kumno phi hap ban ïoh beit 100 plus. Mut ba 120, 130. Wat la kata uba 130 um pat don re uba ïoh, ha ka last recruitment um don re uba ïoh 130. Namar lada phi lah phi ban ïoh 130, kine kiba ïoh excellent bad ïoh 225 ruh, phi lah ban ïoh 80, 90, te ka ïa poi hajuh hi. Te kumta ka daw, target ka long beit 100 plus shaneng. Phi hap ban ïaleh beit katba lah. Une kine kiba mareh 200 mark em, katba lah 100 plus shaneng, phi hap ban target ha ka exam. Pynkhreh bha, practice bha, katba phi lah man ka sngi, katba phi lah ei, pyrshang beit. Who knows? Kitei na tei kim lah re, ki leh kham duna ka jingïoh, don ka jingbakla por exam, mar ba thoh da ka OMR sheet, kumta ter ter, te lah ban don chance. Kaba ka chance ka bun bha ka long ba u 225 bad 250. Lada u 250 u leh kam kai, lane ki kham lah ha ka exam, ki bakla hangne hangtai, un rung beit u 225 jilling. Namar ba, tam tang 25 mark. Te lada ki dukhi bha kine, kin rung beit kine. Namar kine ar tylli. Wat lada kata ong ba, tang na ki excellent ka post la dap. Lada ki leh kam kai, ki lah ban thoh bha ka exam ki 225, kin rung ki 225. Te ka jingïaknieh ka long beit ïa kine ki lai. Te lada ki leh bha u 225, 250, u 200 mark ruh, naduh. Te tang ha ka UR category, te UR category te ngam lah re ban check mano ba dei UR ha ka UR category, tang ba long katkum ki number ba la don hangne, 2000, 3000, te tang kine ruh ki la rung lypa, ki don beit na kumno kumno na ka 2000, shu na ka 900, yn don 50 ngut. Te ka la dap lypa tang tar na ka 2000, yn don 100 ngut, la dap lypa ka post 200 tam te. Mynta hi, na ka 3000, kin don 100 ngut, ki ba dei UR category, hapoh 20 snem, bad ka height 162 na 163 kumta hi, ki dei ban ïa ki bym pat shim age relaxation. Te ki don ha kiba kylli ba ïa ka age, ïa ka UR category, mo ba ban ïoh UR category, ïa ka age ka jong phi kin kheiñ beit ha ka por ba ka kut ka application ban apply. Ym dei re mynta ba la jan la dep ne ha por ba la kut exam ne ha por ba ïoh result, ym dei re kumta. I kheiñ beit ha ka por ba la kut kata ka application kein. La kut katu ka advertisement, la dep thep application, la dep kut, la last date, katu ka dei ka starting ki kheiñ ïa ka snem hangtu hi. Re lada ym kheiñ nangtu, ka mut ba kitu kiba la apply la naduh mynno bad ka shim por bha ka recruitment, te ka daw ki kheiñ beit ha katu ka por ba kut, ym dei re ha ka por ba la dep mih result, la dep pynmih ïa, kheiñ hangtu ïa kata ka, ïa ta ka mut ki don kiba dang dap 20 snem hangtu lane ki dang hapoh 20, te ki biang ka height ki rung beit ha ka UR category. Te ka daw ka chances ka long kumta beit ba 200, 225 bad 250. Ma ki hap ïa pule kot bha, lym kumta phin duh beit. Te kine ki lai tylli te 125 la ym don chance re, 150 jynjar ban ïoh, tang 175 don kumta hi hapoh ka 1%. Zero point katno katno percent, tang kumta hi. Tang ha kano kano, tang ha ïoh ha ka driver bad da kumno kumno duna ki UR category te rung. Te ka daw pule kot bha, wat 175 ruh wat nym duh hup, wat nym duh nongkyrmen mo. Te ha u snem la dep te 175 ngam kynmaw ruh ba ka Khasi Jaiñtia ki don ba ïoh, ym don re. 150 ym don re, 125 lei de, na ïakren re ym don re. Te mynta lei la kham bun shuh kiba mih excellent bad ba 225, 200 mark. La kham jynjar, tang ba wat nym duh mynsiem, leit thoh exam beit, phim lah re ban tip ei ka ban jia ha katei ka por, namar ki don bun ma kiba bakla ban thoh exam, bakla OMR sheet, bakla thoh roll number, bakla kumne kumtai. Te jia kumno kumno bakla shibun ngut ki bakla, te hangta kitu kiba leh bha shapoh kiba duna mark kin ïoh rung ei da kitu. Te ka daw wat nym duh hup, kan wat nym pat tei kata ka por ban mih result, leit beit ban thoh exam namta kane. Te nga tharai katto phi la shai, te haba dei phi kine, te mar ba ïa kine ki 175, 150 bad 125, te ngan ym pynkheiñ shuh ïa ki katno ngut kita kiba pass. Namar ba kan ym myntoi hi ruh. Te la tip hi kitu kiba ïoh, te tang kine ki lai tylli kiba ïoh marks kumne hi, 200, 225 bad 250 ki kham donkam, te kitu kin hap ban ïa leh bha. Te kumba ka ju long, namta i kynthei ka post ka long beit kumta, 10% reserve namta jong ki, na kata ka total number of post shu 224, 10% la reserve namta i kynthei, 597, 10% la reserve namta ki kynthei. Ka mut ba kata ka 10%, lada ki duna ki kynthei, mut ba lada ki rit mark ruh ki rung beit ki kynthei ïa kata ka 10% ka post ka jong ki. Te lada ki bun ki kynthei, ka mut ba ynda la dap kata ka 10%, the rest kin hap ïakhun bad ki shynrang. Ka long ta. Te ha ka UR category ruh kajuh. Te lada ha ka UR category ki lah ki kynthei, ki mut kynthei kyntu kin rung beit ha kata ka 10% ka jong ki. Te u batam ba la cross ïa kata ka UR category kata ka 10% kin ïakhun beit bad ki shynrang. Ka long beit kumta ka number of post. Te kata ka daw ki kynthei ruh ki hap ban ïaleh bha, bad ki shynrang ruh ki hap ban ïaleh bha, namar lada ki leh kam kai, kim pule bha, kin lah noh ki kynthei, kin rung noh ki kynthei ha jaka shynrang, kumta. Shait long bha kumta man ka por. Te ïa trei shitom, pule bha, all the best namta jong phi. Te kitu kiba kylli namta ka tarik exam, ngam pat tip, shu buh por kumta 3 bnai 4 bnai, tang ba phi hap prepare lypa naduh mynta. Ka AB ka kham ïasuk hi khyndiat ban ïa compare bad ka UB category. UB category ka kham da kham juat hi khyndiat, te kiba leit science te ki kham lah hi ha ka UB category, hynrei kiba leit arts te ki kham jynjar khyndiat. Namar la don lang bad science, la don lang bad jingkheiñ. Te ka daw kiba dei na arts section ha ka UB category phi hap ban ïaleh ban die hard bha, ban pule kot bha, lym kumta te phin kham jynjar ban ïa compete bad ki science background. Te nga tharai tang katne la shai. Te lada don biang kiba kwah ba ngan batai biang, ban ïoh biang, te ngan sa batai biang ha ka next video. Te sa shu comment hapoh comment section, te ngan sa ïarap katba lah ei haba ïadei bad kane ka kam police, kino kino ki jingtip na ka liang jong nga, te ngan sa share lang kine ki sngi ki ban wan. Te tang katne, khublei shibun.